Ïoannis lynnong kaba 4, baroh don 42 dkhot. U Jisu bad ka nong Samaria, dkhot 1 haduh 42. Give me to drink. How is it that thou, a Jew, askest drink of me, which am a woman of Samaria? If thou knewest the gift of God, and who it is that saith to thee, "Give me to drink," thou wouldst have asked of him, and he would have given thee living water. U Jisu u pynkoit ïa u khun u nongsynshar, dkhot 43 haduh 54. Your son will live. Ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la ïoh synran ba la pynbaptis kham bun ban ïa u Ïoannis. Ha ka jingshisha em dei u Jisu ba la pynbaptis, hynrei ki synran jong u. Haba u Jisu u la ïohsngew ïa kata, u la mih noh na Judia bad u la leit sha Galilea. U la dei ban ïaid lynti na Samaria. U la poi ha kawei ka shnong Samaria kaba kyrteng Sikhar, kaba em da jngai na ka lyngkha ba u Jakob u la ai ha u khun jong u Joseph. Ka pukri u Jakob ka la don hangta. Bad u Jisu namar u la thait bad ïaid lynti, u la shong harud kata ka pukri. Ka la long kumba shiteng sngi. Kawei ka kynthei Samaria ka la wan tong um, bad u Jisu u la ong ha ka, "Ïa ai um seh ïa nga ban dih." Ki synran jong u ki la leit thied jingbam napoh shnong. Kata ka kynthei ka la phai te, "Me u Jiw bad nga ka Samaria, kumno me pan um ban dih sa na nga?" Namar ki Jiw kim ïaleit ïawan bad ki Samaria. U Jisu u la phai kti, "Ba phin da tip ïa ka jingai U Blei, ba u dei uwei uba pan jingdih na phi, phin jin da lah pan na u bad un ai ïa phi ïa ka um ba im." "Ko Rangbah," la ong kata ka kynthei, "mem don jingtong ei ei, sa ka pukri ruh kaba jylliew, naei kein men ïoh ïa kata ka um ba im? U kpa tymmen jong ngi u Jakob u la ai kane ka pukri ha ngi. Ma u, ki khun jong u bad ki jingri jingdup jong u ki la dih na ka, mem lah ban kop ba me kham khraw ban ïa u Jakob, em de?" U Jisu u la ong, "Jar ba dih kane ka um un dang sdiang shuh. Hynrei uta ba dih ka um ba ngan ai ma nga un ym sdiang shuh lano lano. Ka um ba ngan ai kan kylla long hapoh jong u ka umpohliew kaban khuslai sha ka jingim bymjukut." "Ko Rangbah, ai lem seh ïa nga ïa kane ka um, kumta ngan ym tynrang shuh, ym leit wan shuh hangne ban tong um." "Te khie leit khot ïa u tnga jong phi bad sa wan biang shane." "Ngam don tnga," la jubab ka kynthei. U Jisu u phai kti, "Kaba dei phi ong ba phim don tnga, phi la ïoh san ngut ki tnga bad u briew ba phi ïashim mynta um dei sha u tnga jong phi, phi la kren hok." "Ngai ui, ba me long nongïathuhlypa, ko Rangbah. Ki kpa tymmen jong ngi ha Samaria ki la mane ïa U Blei ha une u lum, hynrei phi ki Jiw phi ong ba ka Jerusalem ka long ka jaka ba ngi dei ban mane." "Ngeit ïa nga ko kong, ka por kan poi haba ki briew kin ym mane ïa U Kpa ha une u lum ne ha Jerusalem. Phi ki Samaria phim tip shisha ïa uta uba phi mane. Ngi ki Jiw ngi da tip ïa uta uba ngi mane, namar ka jingpynim ka wan na ki Jiw. Hynrei ka ïa kan sa poi ba ka la don mynta hangne, haba ki nongmane ba shisha kin sa mane ïa U Kpa ha U Mynsiem bad ka jingshisha. Ïa kum kine ki nongmane U Kpa u kwah. U Blei u long U Mynsiem, bad kito kiba mane ïa u ki dei ban mane ïa U Mynsiem bad ka jingshisha." Kata ka kynthei ka la ong ha u, "Nga tip ba u Mesia, kata u Khrist, un sa wan. Ynda u wan un sa ïathuh lut ha ngi ïa kiei kiei baroh." U Jisu u la phai kti, "Nga uba kren ha phi nga dei uta." Hamar kata ka por ki synran u Jisu ki la wan phai bad ki la lyngngoh ngaiñ ban lap ba u ïakren bad kawei ka kynthei. Hynrei ym don ba ong ha ka, aïu phi kwah, lane kylli ïa u, balei me kren bad ka? Te kata ka thei ka la ïehnoh dak ïa la u khiew um, ka la leit phai sha shnong bad ka la ïalap ha ki briew hangta. Ale wan peit ïa u briew ba la ïathulut phon kat kaba nga leh, u lah ma ban dei u Mesiah. Kumta ki la ïa mih na shnong bad ki la leit sha u Jisu. Hangta hangta ki synran ki la kyrpad u Jisu, ko nonghikai, to bam ei ei khyndiat. Hynrei u Jisu u la jubab, nga don ka jingbam ban bam ïa kaba phim ïa tip. Kumta ki synran ki la sdang ïa kylli para ma ki, la don mano mano ba la wanrah jingbam ïa u? Jisu u la ong ha ki, ka jingbam jong nga ka long ban kohnguh ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga bad ban pyndep ïa ka kam ba u la ai ha nga ba ngan leh. Phi don ka jingong, sa saw bnai la poi ka ïamot. Nga ïathuh ha phi, haba peit ïa ka lyngkha la stem kmer ka jingthung ba la dei sa tang ban ot. Te u nongot u ïoh la ka bainong bad u lum ïa kaba u la ot na ka bynta ka jingim bymjukut. Kumta u briew ba bet bad u briew ba ot kin ïakmen lang. Ka jingong ka long bishah, don uba bet, don pat uba ot. Nga la phah ïa phi ban ot ha ka lyngkha kaba phim shym la trei. Kiwei ki la trei hangta bad phi la myntoi na ka jingtrei jong ki. Bun ki Samaria kata ka shnong ki la ngeit ha u Jisu namar ba kata ka kynthei ka la ong, u la ïathulut phon ïa kaba nga la leh. Kumta ba kita ki Samaria ki la wan sha u, ki la kyrpad ba un sah bad ki, bad u Jisu u la sah hangta ar sngi. Te kham bun shuh shuh ki la ngeit namar ki ktien jong u. Bad ki la ong ha kata ka kynthei, ngi ngeit mynta, ym da dei eh namar phi la ong ma phi, hynrei namar ngi hi ngi la ïohsngew u, ba ngi tip ba u long ma u u dei shisha u nongpynim jong ka pyrthei. Jisu u pynkoit ïa u khun u nongsynshar. Hadien ba u la sah ar sngi hangta, u Jisu u la mih bad u la leit sha Galilea. U Jisu hi u la lah ong, u nongïathuhlypa um ju ïoh burom ha ka shnong la jong. Hynrei haba u la poi ha Galilea, ki briew hangta ki la pdiang sngewbha ïa u. Namar ma ki ki la leit sha ka jingkhawai Paska ha Jerusalem, ba ki la ïohi lut kat kaba u la leh ha ka sngi jingkhawai. Kumta u Jisu u leit phai sha Kana ha Galilea, ha kaba u la pynkylla waiñ ïa ka um. La don hangta uwei u nongsynshar uba la don u khun uba pang ha Kapernaum. Haba u la ïohsngew ba u Jisu u la wan phai na Judea sha Galilea, u la leit sha u bad u la kyrpad ïa u ban leit sha Kapernaum ban pynkoit ïa u khun jong u uba la jan ïap. U Jisu u la ong ha u, lymda phi ïohi ïa ki dak ki kam phylla, phi phim ngeit, em dei? Ko Kynrad, la kyrpad uta u nongsynshar, ïa noh seh bad nga shuwa u khun jong nga un ïap. Before my child dies. Jisu u la ong ha u, khie. U khun jong phi un im. Uta u briew u la ngeit ïa ki ktien u Jisu bad u la leit. Haba u dang ïaid ha lynti sha ïing, ki shakri la wanrah khubor sha u. U khun jong phi u im. U la tohkit na ki ha ka por haba u khun jong u u la kham peit mat bad ki la ong, mynhynnin 1 baje noh sngi ka khih shoh ka la pyllait ïa u. Hangta u kpa u la kynmaw khlek bad ka la long thik ha kata kajuh ka por ba u Jisu u la ong ha u, u khun jong phi un im. Kumta ma u bad baroh shi ïing shi sem ki la ngeit. Kane ka la long ka kam phylla ba ar ba u Jisu u la pyni da buh ba u la wan phai na Judia sha Galilea.